Nakadaw jong kajing here ka akor ka buram jongki kina school hapo ka district ka Khasi Students Unions West Khas Hills kalapha deki kot lengkdop shabaro ki school lengba kinong hikai. Usamla Wilbes Wanyang, Secretary ka Education Cell, habakren bat kinong tho kubor mentakesngi, hak office rekam jong keseng ulaong ba yakikot lengkdop lapha sheki circle bakin penpoi shabaro ki school. Tungin isngap yak e ka bauti usamla nongelam jong keseng udon ban ong. Tungi report seban aku gaya pigi not kubor di platform ada report nak mentakan ni ka jepla jungi ya kini di kendon naunta di kena pili joga dapat tan nagalia ka kisu west district net ni dap tu kecik singok ya ka bujur ka bade kecik kala hak akor ka buram jongki kena pili joga dapat tan ke pengi kum kalong hak ne ka juk ka jungi ka bumta Hot, wala kajuk la per, hari kajuk la nang syai, nang kala nak kau kapor, hari ni ipat, ba ngisiukan ong ba ka akor ka buram kena, kade banek kum kena pulih. Di mentak kasih ka kisiu West District Unit, lengba ka Education Cell, ka pelak ya kade ka jingthok, kade ka jimaham. Namenta ki kena pulih jong kadong katai hi ka oi jo West District Unit ka KSU West District Unit nama Education Cell kabu igi di kendon namenta ki kena pulih nama ka jigyar pula ka akor ka buram di kabu ya ki akor ba ki kena ka pulih jong kadong katai bar oi la de kentai la ni senrang kim dai ban le kinu ki kam ki bakam akor isat mat ban syang makia andala high school syang makia ban le kidu ki kam ki ba long kamakor bat ki ba persya ki melang salang kam tam ba ki phong ya ki uniform jong ki nama kani kata ya ka buram akor jong ka dong time bat ka jat benriu hi berkawai ka benta ka ba ni yo ka jiku jingnam ana kata ka jing mudui na ki ba ka jinghiar kata ka buram akor kam tam kena senrang ba kim don shu ya kata jing rain ka bede habakia ya klinti singkin rakat uniform joki kim don shu kata jing singol rain rakat duma kidi duma rakat di hapden uniform joki kaseng ka peramjur holo kene kum kena school kena pulih kide bendan kata akor kide ban nang bandri ya akor buram bat kide ban kende ban le ini kijat kam kiba long keba bentuk pria ya kalong rian ke joki ka benta ka balai ka sen ka yo ya kata jing mudu ini ki na ki pai ba jo ka tan ka bade berkaryam ka be oi ka juk ade ka juk kala ko bang ba ni hap ka nadu ka riam ka be ka compare hanrai kum khena pule khamtam ko phong uniform mi de ban long ki badaka lada de ka the senran teng tang na ka daw ka jingriam ki uniform ru kalong bakta kalong riang wanra ai ka jima khamtam ya kalong riang joki khun somla kan the ti ni ka pa ni kan tu khena pule kum khena pule ni de ban le kum kita ki khena pule unde ba ni padon kam ya ka fashion de jani ha ki school ni pule ka uniform kadai kata kaban bu penbek reti dan itna buya kalau riang jog na puli tingi dewan sim ba uniform kadai ban ko itna umde ba uniform kan long kata kaba isat mat ya kinong pet ka banta ka basaw sen ka maham tenge mar kasen kayo ay jing mudoi ujar bagi don kita pulih haba kalau high school lani don ru wat ki bom shop di school rekat info di kilek dan ya lek kemen so ha kadi ha kabam kadi kas head sen ka hi ka maham tenge ba kini kena pulih kinu pulih kim dai ban le komiti di kam auria ni la no kam tu ba pen snow ka easily
ya nang salang ladalap kidu kena lade ki badi drugs di ganja lani di kian lani kidu di buat kasen ni kan sapun stom da ko bata ka sen ka mahamru were ka were ki tin kithli ba kina kule ki de ban long ki ba adkar ko kam tin kithli buat kina kule ha ka juk jingi menta harakat uniform harakat ke uniform lani ha ki school ki jongki penekam kitin ki bom ki ba susu jer ladang isngam aga ju opor kaseng kesebon kentu ya ki kena pulih dari juk minta kadai juk ke kelas tet adu kata ada juk internet ada juk social media ni kentu ya kena pulih juk ada katan ba kidai berlong kita bastak ba penekam ya kini social media ha ada juk minta ba kamtam kaseng ke snow dia bang i ya ka jiat puli puti ba gowon khamtam khana senrang ba bang ipet benya buat benya puli jom ka dong ka tan ke jongi kini langop akhir hi online game nang ba pudan kam ka poa oi nim ko ba dong bang pim de bele kai ban pudan kam ki online game ka don ka poa ni de banang pudan kam ka poa ka ka poa bangin le ki ban le kai ba ka poa bangin pelut ha ki kot nama gumbalang mata bun khana ni i Kim don shu kata ka jemut perkha juki ka alun nama ka pele jemut pala tang ko online game kat social media tu na le ka sen misno betul tu na ekna bang ide kilom ki pasta kat kum ke juk mila man ide ban stlo ki pasta ba benar kam kat ko po ha bang ile ya kinu ki benta na kalian jo sen ni don hapo jo ka west Kashmir district ni don south ki circle te ka sen ka education cell jo ka KSU west Kashmir district ni kapha igin ikot langba kini ki circle bagi ini bekentan poi kini jumaham ha barok school baju ko nga karpat ya ki rupai ba ki rurang ba ki parasamla ki nohikai bangin long ki trelang alor kini senang bagi nang la berkentiu ya kapuli puti berkor ke buram hapo joka di kedok tan ki jongi nang ta ka bakut ke bawai kaseng hi ka kadon kita ko jang nut bat kentiu puli puti kadang pencelur ki samla hapo jo da kathan ba kenang kiira ha puli puti habor gilian kaseng ka la kadon ya kata ka jingmut ba halor kan ni nalor bani la polite ya ni adom la ki kendon nam takina puli ngin airu ya kan ko school ke bala bante ke bayo la ban bat la bante disiplin mo bala bu ya ka disiplin ke joki ki ba khamwa bangin ai kusnam ko mi school ki bala ban bat bhai ka disiplin ke joki ma bat manus nam ka seng kan ai ya ki kusnam sha ki na puli ki bala bale bha ha ki jing puli ki joki